Kaseng United Democratic Party UDP mau keruat circle mentagas ngi galai pau tarik ujemang kala penlong ke jingelang kerki ha office jang kaseng ha mau keruat banyak keren halor ke reservation policy nakaliang uba adjust nong si ubadai vice president ke UDP mau keruat circle ulapan syaish kilat pathai khubor bahakan ni ke jingelang jang ke UDP mau keruat circle kila rai ban ai jeng kersyan bapura bat ban penkala bat penthamai no ya ke reservation policy Hakani kejingalang layadan langru uba renek tenling dok tongkar UMLA ka mau kurwan nangta kinongket kam jaga seng UDP mau kurwan bat kipat ba Menne ngira khot ye kejingalang ka bekerki diagnostic committee habar yadan lang de kinongket kam jaga party bat kumjuru nomi khmat tingi ba renek ton dok tongkar bat de kawai ke sori ngala shim ye karai ba ngin krisyan teng ha ka ba ngin mop shekman ya kene ka reservation policy ban review ya ka bat ku mangi ke cingkwa je ke bobon ki paiba hagan kasi bat ngiru hangni ha ka mokrat circle ka party hangni ka shimi ke senjam ban ong ba khnang ba ni shairang khmat nomi khmat lawan hiar lang teri shlong ha ka balaya don menta ka meeting men ngi bat da ka wei ka sur ka rai ka long ba ngin krisyan ni nomi khmat ban mop she khmat ye ka issue la kalong hakan ko dur ikmi nanti kumma ka party UDP haga central ka shim ka senjam haga ban demand naga sarkar ban khot ye all political party meeting ban ikmi nanti ba hagidi sni ban wan kan sami ki aka ki ba ngila ban on kan don ka solution haga jinga dei ba kan ka demand ini kwa ban pentip hapi ki press bit media ba da kawai ka sur da kawai ka jingmot ngirai shim mi kicing ai jemut ki babon ki rorong ba bat kumjuru ke jing batai ke basai ni kelem nomi kmat bat ngi ku makalong menta ngilong teli da ka mangin krisyan ni kan ni kemat bandawa ba deban review ya kan ni reservation policy ha ka election campaign ha kan ni ka election arja rapulai na kadang jo ka party na central body ka bu ya ka weni ki mat ha ka reservation policy ban review ya ka ladai jia bakin poi shekathom bat nagaleng jong MNA jongi hangne bat ka party hangne ro ha ka appeal ka baki ai shi ki pai ba la include ya gani ke ju ka mat ha ka ba ladai jia ban job in ra e gani ka mat balakum no de ban review ya reservation policy kita ga de ke jing angnot bat kum bakalong mennem sngi ya kan lu lang da ka wei jingot ban ye plu jumot pangin krisyan teli telan long ka balong ya gani ka mat bat ka thong kaba ngin yo i bahkan urlong hakani ke kenti ke mangka